Ki simbol jong ki katto kat nitli ki parti ki bansaya khun hakan ka election MPR jar arusau ha nga tip don shibun na pedeng jongi ki bala tip lupa yau simbol la ne ya ka simbol henry umdai baro ki batip ro ngan ai nuksa kum ki mei 8 pa 8 la ne ki perlok para jor ki bum danang bahaban pule henry ki tipat yau cham don pat ki bum tip baro ar tementangan pen EFP wei pa wei ka cham khnang ba anda kala poi ta ka por tip bahaban ai ka vote ka jong pi kaseng VPP ka chap ka jongka ka dei upra kaseng NPP ka chap ka jongka ka dei ka kon ka UDP ka chap ka jongka ka dei ka bom bat ka Congress pat ka chap ka jongka ka dei ka kti tangkini hi yamanta khublei shibon